megalayapost.news. Ki nong elam snong nak ki nyut li snong ki badon hakasatri joka senjuk kirang ba snong right sok khwai mentakas ngi kila pelong ika jing elang bekerki hakas snong sok khwai bar kata kalong ban persya ika jing nyat sahu ki trok kit khia ki bakutub ki trok kit renga deu yong siap lemat ki kali kit khia ki baju penungkam ban nyat yang bau surok nakas snong umdu ban miru syapa maulin arpumer bat ban mi syau surok ba National Highway 6 hawai dei bakate garai ban persya halo ka jing nyat kali kit khia leng bakate ka surok ki nong elam ka senjuk kirang ba snong ki bakutub yo ba Bristar Seliang presiden senjuk nang ta uba Shanbor Rani baru usamla aiban kitbox seliang sekretari kasang samla sokwai kilaong baki sokia lo kejingat kali kitkia leng bakate kesurok namar kadi kesurok PMGSY kaba omla ban penukam banyat da kita kali bakit kia nakane kejing kendulang kila rairu ban aida kejing tho show deputy commissioner badai ban khang si sendon ya kita kali kitkia kibayat leng bakate kesurok snong bat kila rairu ban bat lada kita kali kitkia kidang persya banwan nakate kesurok General Secretary Bobat Hapo Jongkarai Sokwai nak kena sejuk orang basong, bopai sokwai. Kalong sisa kaba damen sim jong kajing sokya awan hang ne na panta kabha kanat jong ka imlak salang jong ki breu ki pai ba nong song jong kadong ba than ka jong i. De habang ayo sngo bun sen ngala yo sngo bagi pai ba nong song jong kadong ba than ki wan ban ut ban nam ki wan ban complain changi ka sejuk ki orang basong. Te katno ngadap da kajing sokya habai de bagi ta kita ki illegal transport ane ki kumbang itip by day kita ki truk duyong ki truk ranga ki bakit overload ki bakit daki sampon rupoton ki yat nanu usrok snong jongi nrei kalong sisa ka basusi bat nyimben sehi nakalian ka senjuk rumah snong marmar ngila syong ya ka executive committee bat ngila lek hasport bat ngila lap sisa hi ngadon kisaki bat ngadon ru ka proof ban pensya bat kum kita ki kali ki don sisa ki bayat mit nakane usrok jongi DKI kalong sisa kaba penjat lane kajing tunong kaba khrau na banta jungi pai ba nong song namar ban dang ka no nidang yo yaw ni usrok na ka PMGSY scheme nidang shu penchna na kaleng ka sarkar PWD kala simkhia kala pentrai henry pelse don pat ki briu pat ki basim kabu pan kamai spa naw ni usrok snong jungi henry kumta da mensim jong kajing sokhya da mensim jong kajing skopangnot Ngiwan hang ne bat yelum na kalian ga sejuk rumah snong lembat kini ki sang samla jong ka snong ban khang persya na banta kini ki kali ki bayat na po umdu syar phomer bangi bisni ya kita kiba im jakbo lane kiba kamai ya kata nyim bisni ya phi nyim don banta ai bat kata kajing ka business ka jong phi hende to yat dakalti ka badi hok banyai hende uneu surok jongi udei ubedlum namta karoi kapar bat kayo kakot jongi kum kipe ba nong song sene kadong ba kathang jongi namar balai kami sibun kasing kali yangi dala jot usrok yanongin kendo sami hangta ki ong bat ba kirang ba snong jongi kimler lane kimnang syak thok kala yangi te dena kata kadau damen sim jong ka jingkit kli niwan hangne bat niong ni dei mangi ban sim ya karai ban sumar lane ban don kajing kli na mentau ne surok sakano sin ngin hapli pan ngi hapli ut saka sarkar ban wan rakyat tau surok usurok nakapor sakapor ngilas ngole ran hendai kane kalong ka clear message bat ka khubor ka basai lengba kene ka lat thai khubor na kalian jungi ka senjuk ladadon kino ki bayai light na lor jong kane ka khubor ka bangila penmi ha kane ka sni na lor jong kane ka jingtip ngila long ki balak loy ban penkre bat ngila kre iru ya kijingtho shaw DC dengan kerpat ya DC ban borom jungiru lengba kane kala thai khobor ba in simkhia bangin sapan poi ya kata ka complaints letter hakmat jong pisar dengan ong dak basai te nang ne shakmat sngobha dak ba borom ya phi ki ba jumulin ban wanra ya kita ki kia kali ban penyat nam ne usrok snong jungi borom lem ya ka e ka ba nakaliang ka senjuk ka sim ya kane karai pe ladap jaba kumno nyimla ban bakli lada jai nong sokwai ki kumki samlamo ki bayadon hane barok ba ngidap ta kajing dokumen ba ki senjuk rabak snong kila khot bantalang manidon lang namta penpek ya kali ti ka singking ka jot kwar ko snong thau jongi fantam le pa dong ka tan jongi ba ni na kalian ka jong sang samla snong sokwai abadon ro hakarat sokwai ki kulai ban terilang ka senjuk rabak snong jokane ka dong ka tan jongi wala ada ka dei hakapor menit na kapor mensi hakana kana kapor kulai ban tur panyali lang ki
dia nak kalian jongi keseng sama song ki tempau ya ke sulsi abang ni yoi bat ni asio ya kata ki kali ki bakit ilegal mo ki kali ki ba ngam tip ki wan na bat ki lek na henry ni ba ka chi wan bai nane na po surok umdu hadu surok armer kami satai henry nak kalian jongi ngi tempau ke sulsi bang haba bunsin yoi ba ki kali hapor khamtam le kapor menmit abang ya yang ni syailap kita ki kali ki ba mit 1 minute bat ni tiap ru ka ko basai ba lada ki biang yak ta ka kot ka sla ka permit jong ki kalenti kal sing ki kilap nya ka surok highway bali ki wan an na surok snong jong ba bu ki jing kali leki mo lada ki biang ka kot ka sla lek na surok mling mit station pok kata ban dei ban wan nan na pok kadong han jong kalenti ka sing jing namar ka wan ra ya ka roi ka par ka surok jong ka ba dang yo dang khulung bo pli dang jan ngi dang yo bat ngi dei ka duty jong ngin ri ban sumareka bat menta tangkat nuk ne benang ba ka jingwan ka jong phi ki driver umde bangi bisni ya phi hendrai kade ka hok ka jongi namar ba kade ka lenti ka sinking ka jongi jong ka dong ka than jongi ban pech ban sumare ka bat kade ka don ka hok bangin sha iphi batwan ban ne illegal hagne ka surokshno jongi kom ki senjuk ramar snong ikwa ban ai ga khobor ene ki jing pentip kino ki badon ha ka jingi ya ha kalenti ha kate ka surok na do aphomer hadu umdu nama bang yo ya kan ke skim ka ba naga ka bang layo na do ban swa ga dong ha kan ka dain ga dong ka jungi ka long ke ka ba kam ba ngi man ka po ngi don ka jing ha ga ba de bat kan ka surok ka ba kelas ni ba ka jot ga ni ko ba ni ai ru ya kan ka message na ne ka khubor sa kino ki bala ban kit ban ba banan kali ka jing kit jing ba kali kham tam ya ki ba kit ya kino ki tia ki ba overload nama ka surok ka dan atli ki lanti bala banyaj kawe ka bala banyaj na po umdu hadu apamer ba kawe ka bala na umdu sa po umling ti kani kale kadai ka ba jing pentip jungi saki nang ba ken like ya kano ka jing ka badi bat ngi kino yalam bat ka ba kino snong kam tam akan ni kaliyo ka pang ha ka stom ma ka bun ba ka benta ka dan ham po kani ka ria jungi te kani kalong ka jing kan kat pat jungi kam tam ya ki driver tiba yai por sa ka por bagi don ka jipun ki jing dia kalau ngani ka jing kapat jungi bat pide ban sngap bat sa skore ka ba kumjuru daging telang jongi lang baro badan hangne lang ba kalong ngakam ka ba job te ke ka ba khamtam na galang ka jungi ni ban pau sa ka we ka ba ya kino ki ba pen khen ya gani ka ani ka sinjuk kan mat nong kin salek ke badan kam bat kumjuru ngikat pat ya ki bor ki ba halor khamtam ki bor sarkar ba kin tej in sarap lang na ka banta ka jungi bat khamtam ya kino ki benta badan hakan ne ka area ka jungi kani ka de ga khobor ka bang na klang junga i presiden ko na ya philang baro khamtam ya kini ki ang yap jungi man ka por sa ka por ba ngila don ka jing ya so thu jing mut lang kana bangin lak ya kano ka jing ya kani kali ka mut ka balong ka kum ka libel ne kata ka jing kit ka ba de ban kit kan ka ba overload means ka ba over ka malak ka man hap su ban kit ya jing khia ka jing kit ka ba khia ma kani ka surok jungi kam de kata ka GS route ka de ko local road kabali yatang kan kariya ka jungi lagi kit tia ki siap ki ba khia la ne ke kino tia ki ba khia subu no kalong ka surok jungi kan sagot kloy te ka de kata hikai aku ngi kwai kum kino jingi ki ba bade na po ka ha mo isap ki mao ki do yong la ne kino tia ki ba khia idi ban yai ka kum kata ki nyai ka kali ki don ka Mahindra pick up ki don ka truck ka don ka four wheel ba ki wi ki tia ki na ka 407 kemudian ka bakit overload te kenang bakan like banjot kan ka surok di bankit kum kata ka level kum kata ka limit ka surok kala bankit jadi kata ka daon kepat ba liang bajungi Megalayapost.news